Ieid ben wut saya kepang keban kong ka investment kata kamut ba PE perlok keba women love the guy they chase kata kamut ba according to the law of attraction kalong ba ka kentai ka ya unu shenrang ubah kahap ban Tbeh maka women love to chase if she don't chase you she is not in love with you ngapa Lada ka kentai kam Tbeh ya pi kam don jing Ieid pi perkat ta pai din mata pil si hakum kuno kopor pila don ka wei ka kentai ka samla ka ba pialang ka ba barbor ka phone pi ka text pi ka kro pi balai kumne balai kumta balai kumne balai kumta ka domi pi ka domi kini katai bat ka Tbeh barbor pi ka tu ka kentai ka Ieid bai pi namar balai kum ka tu kentai barbor ka Tbeh pi bat ka invest pi kata kamut ba ka haban bahap ban tristom ban yo pi ka ban tristom ban pelong ya pi ba pinsa ha ka jing im jungka kata kalong ba women love to chase matapat ka jing bakala ki senrang ka jing bakala ka ban kong tam ka ba ki senrang ki le kalong ba kim ai te ya ka kentai ba kin le ya ka tu ka kam ka ba ka kentai ka dei ban le but from the law of attraction kalong ba prapel person ka dei ka kamram juga kentai ban Tbeh u senrang ban u senrang udai tang 40% ban Tbeh ya ka kentai hoi kadon ka jing batai ka ba kham benia halor kata let's say hagwei pat video la sa dai Lada ka dei ka samla ka ban nongkong ka ba pidang yo ban text nongkong mahadin ma pida ban ya kali ka ya dong wei hari pat sa sengap ha ya kata ka video hagwei pat ki video handai menta pa ngin ya fokus pe tang hang ni ka ban nongkong long ba pidai ban ailat ka bahkan Tbeh ya pi namar balai bun ki serang ki jing bakala ki serang kalong kim ju ailat ya ka kentai bakan Tbeh ki pet barbor kina batia usirang bo phone text usirang phone usirang barbor prapha persen lane ha ka shisngi Lada shipausin ki phone khandai sen phone usirang ya ka kentai khandai sen text usirang ya ka kentai pat kam ju phone kam ju text usirang nak daw balai ba ula phone hi usirang ba kata ka dei kecing bakala ka ba usirang ule namar balai aya ka kata kalat ba ka kentai kan Tbeh lane kan invest lane kan tristom ban yo ya usamla la jong kan kam ailat ya ka bahkan tristom ban yo bahkan penlong ya samla bahkan ba un ya isa ha ka jing im jongka page ni perlo Lada PPA ya kan ne ka samla lane ya kono ka kentai ka ba PPA ka ban kong ka ba PPA ban le kolong ba PPA ban ailat ya ka ba PPA ban bahkan yo ban Tbeh ya pi namar ba women love the guy they chase if you don't chase you she is not in love with you namar ba ka kentai ka ya usirang ka Ieid bat ka buram ya unu surang uba ka kahap ban tre